U prophet Jeremiah ha ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 3, u ong ha ngi kumne: Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit ka bymjukut, bad nga ïaleh sbun ïa phi. Para ki san, U Blei u ïaleh sbun ïa ka jingim ka jong ngi. Ha man la ka sngi jong ka jingim ka jong ngi, U Blei u ïaleh sbun ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Namar ba U Blei u long ka jingïeit, kata kaba u Ïoannis ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 8 bad 16, ka ong, U Blei u long ka jingïeit. Hooid, para ki san, U Blei u long ka jingïeit. U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta, u la phah ïa u Khun ba marwei jong u sha kane ka pyrthei ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi, namar ba u ïeit ïa ngi. Ma nga ma phi ha kane ka sngi, naduh mynne mynstep, ha ka suit ha ka shor, ha ka kñia ha ka khriam, ha ka jingpynmynta ïa u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam ka jong U Trai Jisu, ngi la ïa bam la ïa sip ïa ka met bad ka snam ka jong u. Katno ngi long kiba don bok. Ka kot niam jong ka Balang Katholik, Catechism of Catholic Church, ka ong kumne ha ngi. Ha ka article kaba 1324 ka ong, ka pdeng jong ka jingngeit Khristan Katholik jong ngi ka dei ka Eukharist Bakhuid. Namar ba u ïeit ïa ngi. U prophet Jeremiah ha ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 3, u ong ha ngi kumne: Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit ka bymjukut, bad nga ïaleh sbun ïa phi. Para ki san, U Blei u ïaleh sbun ïa ka jingim ka jong ngi. Ha man la ka sngi jong ka jingim ka jong ngi, U Blei u ïaleh sbun ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Namar ba U Blei u long ka jingïeit, kata kaba u Ïoannis ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 8 bad 16, ka ong, U Blei u long ka jingïeit. Hooid, para ki san, U Blei u long ka jingïeit. U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta, u la phah ïa u Khun ba marwei jong u sha kane ka pyrthei ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi, namar ba u ïeit ïa ngi. Ma nga ma phi ha kane ka sngi, naduh mynne mynstep, ha ka suit ha ka shor, ha ka kñia ha ka khriam, ha ka jingpynmynta ïa u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam ka jong U Trai Jisu, ngi la ïa bam la ïa sip ïa ka met bad ka snam ka jong u. Katno ngi long kiba don bok. Ka kot niam jong ka Balang Katholik, Catechism of Catholic Church, ka ong kumne ha ngi. Ha ka article kaba 1324 ka ong, ka pdeng jong ka jingngeit Khristan Katholik jong ngi ka dei ka Eukharist Bakhuid.